Ngidai ka weni ki longying ki barus pa tam hapo jongkori Saudi Arabia. Hanrai mentang le kendu bat ujisu. Bat ujisu ru ule kendu bat ngi. Bat kani ka je kendu ka jungi bat ujisu. Kalalong ka jingkerku ka ba kambun sya ban ye ka ei ka long mensywaru. Ba manga lembat ka ying kesam ka junga. Klam kanu kudu ka jing sngau le orang. Ngi ai ya ka jing pensisya. Hapo jong ka United Arab Emirates. Bat kani ka je thu khana kala sedang kumni. Ba kumno kani ka longying longsam ka ba bet ka ba piang ba ka barus pa. Kala kelalong bakan ya kendu bat ujisu. Kani kadika longying longsam ka babit ka babyang bat ka barus patang hapo jongkeri Saudi Arabia. Hanre kumno kli kendu bat kelalong kum ki Kristan. Ha ka ba wei ukun senrang jonga ula syakte syakum ha ka wei ka kamra hapo jongkeri Sudan. Kumbalai tayo ai klam kinu ki jingkhang yit klam kanu ko phun u klam yo mi sabar hoi ngi ngide ka longying longsam ka babit pabyang ka spa ngidon ye ka je dai ka bajan bat ka sarkar ngidon ye ka kenhun ka ba kraw ka bangila ban ai je rap ha kanu ko por ka ba ki don kam ha baro ka we ka Middle East ki bala ban troi kam baro ar phusau gunta bat ngidon ru dagi phau hajar ngut ki muslim ki bala dwai na ka daga jong u hapo jong ki ying mani ki jongki ha baro tali ki doba jong ka perthai hanrei kini baro kim syam la trekam on omdon manu ban poi sa ka tai ka jaka ka bala buri yu bat omdon manu ka bala ban pentikna la hatu uni ukhun jongi ulayap ni udang im walangi dei ka jinggesam ka bit ka byang bat ka jinggesam ka donbor hapo jongkeri Saudi Arabia bat hagabakum kani ka por ni snothu ba on omdon manu ubala ban yarap yingi kumta ka don ka wei ka shakri samla napo jongkeri Nigeria kabatre hapo jong ka hingasam ka jongi bat ka tulop ka jongka ha ka sibnai kala baniaring katang ha ka season bam jong ka jamit ka jongi bat ha ka wei ka mit ngelia bam jalang bat ngelia song saudong hapo jong ka ta ka kamra jong khun jongi kumta ka ne ka shakri ha ka bakum ka ta ka por kala kran ye ka nyotli ki kentin bat ki ne ki nyotli ki kentin kala pen kala khongpong ye ka longying longsam ka jongi ha ka bakum ka ta ka khlip mat ya ka bang ngimpat jungek meno bat kala ong kumni pisane ambangan penitu ipi sapang ujisu bat ka ei ka blaja hadin jonggata bagalong ka ei ka bang ngamla shu ban batai da ka bor jong ka pisa lane ka jingete lok lane ka nugu ka jingmudur wadada ngala im ha ka nyam sau posnam hadu mentah bat ka ei ka blaja hadin jogata bat hangta ka sakri ka batai ka wei ka jingbatai bat ya ka ei ka baka ka batai ngan sa batai hangne kita barok ulong ka kerteng ka jonga ngadei utarik Al Rashidi bat ngadon hang ni menta bania thu ipi sapang jong kwe ka jing thu khana bat ka ta ka de jele jong wei pu wei ubru wa perkhat sapang ka jingait ka spa bat ublei un sa jubab ya ka ba ubru un omla satya ban jubab yakane lakha yanga ha ka longying longsam ka bit ka byang hapo jong kri Saudi Arabia om da ka spa ya ka bagi bru khilaban pule sapang jong ki kot pule bat ki dur tang na jangai ba ka ta ka spa ka long ka jelu bat ka yar hadu kata ha ka ba ki bru kin omla satya ban yu i kata baga ei kata ka bagi bru ki baru spa ki don hapo laga donut ka jungki kani ka long thik kum ba ki i ki do kha ba ki don ha ka hanrei kim sham la tipat ya ka saudong sokun jong kata ka ka badon kita ki do kha ipa jonga uba kertang Mansur Al Saridi ula penyar ya ka hima ka jong ha ka ba ula teiru i ka bon teli ki kharkhana hapo jong ka hima lagi de ki kharkhana ki kraw ki jingtei ki kraw ka khai ka pateng bat ki boarding bat kumta tertar bat bun ba ki jingbun lot bat ki jionong na ki de ki jingtei jongi pa jonga kumta ka kerteng jongi pa jonga ka dei ka kerteng ka bananam ba hapo jong ka Riyadh shadu Dubai syamla dei tang upriu ya ka perthai ka khmilenti bon ki ai syamla dei tang utau upriu ubakila khat ba umla banjubab hanrei hapo jogori Saudi Arabia kani ka kerteng Al Rasidi kala ban pli ya ka nugu ka jingkhang da ka bor pisa tang marwei ha ka ba on omdon manu ka balaban pli ya kita ki jingkhang nata imei jonga idei i Fatima Al Rasidi kadai ka bru ka jar ha ka ba ka yinggasam ka long ka bit ka byang ha ba ipa chunga ila te ya ka kum ka ta ka hima
kumta I meiru ila tei yala ka jong ka jing kasam kadai ka kentai ka jar bat ka kup da ka jing I ka jing bha jong I mei kadai tang ya ki saungut ki khun ki ba tip sapang jong ka haswa bangen Quran I mei ila penhe pensan yang I ha ka jing kasam jong ki muslim pakane kam sabdai tang ka jing pen melin hanrai kadai ka la long do long snam haga wei pagwi ka kendong haga ying ka jong I kabadon hapo jong ka Alhamra district jong ka jetha kadon tang ka jingsawa jong ka sur jong ka jingdwai sapang jong ka kot ka bakhuj bat ka tai ka dei ka koran bat I meiru I juhika yang I bang ngimdei da lele ru ban kelat ban nangno ngiyo ya ka spa ka phau baro bat ka ta ka long bang yo na ublei ala bat hang ta ka long sha u ala ngidon kam ban pen phai ya ki baro lingba ka jingko ngo bat ka jinglong don burom ka jongi kum ka jing kasam imei jonga I don ru ka sap kumno ban hikai ya ka bang ngampat yutip menno bat ka don ru ka jinget ka baskam bat ki don ru bon ki khap ya ka bang ngi kum ki khon ngimla ban skuthu ya ka jing skam jo ka jinget ka jongi mai ngi don saungut sipara nga de utarik kum ukhun ningkong jonga jing kasam hadin jonga wan upara ujonga u Khalid bat ki arngut ki para jongi bat kini ki arngut ki de ki para kan thai ki jongi ya ka bala tip ya ka kerteng jongki ka wei ka de ka nora bat ka wei pat ka de ka lena kini ki de ki arngut ki khun bala kha sanrap ha ka ba ka snam ka jongki menta ka lon kumba ar phos nami ai kini ki dang samla kim pat songkha hadu menta kidon haying hasam bat imei pa hanrei manga baru Khalid pat ngila tam ya ka sau phos nam hadu menta ngila don la ka jing kasam ngila penyat ya la ka jong ka kam ya ka ba ipai la ai na ka jongi kumta ngila tre la ka jong ka kam baro arngut gidon ya ka jingkit na ka longying longsam jong ka al rasidi daga jingsung sorong bat ka jingkit kli bangi wan ya ka longying longsam ka babit ka babyang nang ta ki para ki jongi ki long ki bastat ki bala pendap ki jingpule bat ki don ru ya ka jingit ka bajelu kapalong katkum ka jinghikai jongani muslim namar kata ngim shamla de tangga ying kesam ka baruspa bat kum ka ying don ru ka jingat ba ka ne ka spa ka bangingi yo ka de ka jingker khu ka bangila yo na ublei ala bat lingba kita ki jingker khu ka bangingi yo ka penlong ya ka ying kesam ka jongi bangen trei sitom nangta ipa chunga ila sang ya ka wei ka jaka ban le isen ai ka bala tip da ka al rasedi tang sisnam haswa bangangan snguthu ya ka ka bangangamot bat lingba jongani ka ying sam ka jongi kala Krishan pisa da ka siu ya ka pisa jong ka bailek by one ya ki wepat ki muslim ki bran hapo jong ka Africa Asia bat Europe da ka bangila airu ka jira pisa na ka pataban chna ya ki ying mane ki mos hapo jong ka Nigeria ha Kenya ha Indonesia bat ha Bangladesh ngil ai scholarship ru ya gitu ki muslim ki bla pha ya gitu ki samla pule ban pha pule hapo jong ka Medina bat hasairo ngila penlong ru ya ka jingkershan pisa ka rat ba ya ki babon ba ki jingalang ba jong ki muslim hagi katu kat ne ki ri muslim ki badon kam ya ka jingkershan pisa kumta ka kertang jo ka longying ka jongi kalalong ka bala pau bha ha baro ka we ka doba jong ka perthai bat hangne ngi snothu ba ka perthai ka jongi ba ka ne ka de ka jingpan pau ya ka jingat ka baskam ka jongi da ka bangla pendon kam ya ka spa ban pen yar bat ban pen poi ya ka bakum ka ne ka khubor sha ublei ala bat ngi don ru ya ka ne ka jingat khlam ba kala watang khindir ru bat ngi ai ru ya ka ne da ka jingsurit namar ba ngi don ya ka jingat ba ublei ala udang pe jangi kat ba ngi dang le ikini ki ai baro bat mau unsa ainong yangi ya ka ka bangi la le bha na ka ta jongu kalok jonga ka hesa kawan na ka longying jong ka al mutar kabalong ru ka longying long sam napo jong ka rian bakila yo ya ka jihi kai lingba jogi noyalam jong ka muslim kadai ka bru ko babit babyang natong sedong kalong ka ba jai bat ka ba jinsur mensim bat kalong ru ka bru ko ba don burom habang adon haginu kinu ki chinge kumta baro arngut ngila te ya ka longying long sam ka babit ka babyang kabla bananam ru da ka perthai situlup ya ka ta ka longying long sam jong ka al rasidi kumta ngile yo yu wei ukhun chenrang uta udei urayan une ukhun jongi urayan lakha ya u hadin laisnam bangi ngila dap bane songkha bat dei hagaba kum kata ga khlmat ularung sha kata ga perthai bat urayan ukhun jongi ulalong kum ka donut jongi kum ka hingasam namar ba udei ukhun ksu ubaning kong tam jongga monsur bat ka Fatima al rasidi bat ba kadei tang ka de kerteng kabla penlong kerpang hadu kata yu bat om dei tang kata ka jan kabla penlong yu wei bon ik yu
Hanrei urayan dalade ka jing rkhi ka chung u ka jing jamnut ka chung u ka jing start ka chung u bat ka dei ka ne ka bla penlong yu u ba unrung sha ka we ka kamera ki bala dap tang da ki bru ki bala rangba kat hadu ba ka penlong yu we po we ki bron hangta ba kin phu samrkhi bat ipa jonga iju khot ru yu u ba u dei ka jing shai jong ga jing imei jonga iju bat hakti ka tur ka chung u bat iju bu jing dwai kerpang ru na ka ta ka chung u man la gasngi kumta udon ye ki e baro kumba ngi kumki kimi kpa ngidon bat omdon weru nangi uban perkhat bagan sadon ke porba ngilai jandu ye u sijuno urayan ulasan haga jingpe jong upa it ujong u mansur hagi kamra jong gata ga ying kapala dapru dagi briu gebla pahara ye u bat kata kadai kapala penhe pensan ye u haba ula pendap ye ka jingpule haga secondary hapo jong ka jedha kumta ka ying ka sam ka sim ye ka rai ban pha no ye u shapo jong ka United Kingdom na ka benta ka jingpule ka bang sa hapo jong ka wei ka university kumta ula lek ban penrung ye ladi hapo jong ka University of Birmingham ban pule sapang jong ka business bat ka economic bat ya ka de ka jingpule ka dei ka bla jet hi da manga ukpa bat ka jingmut ka long ba khnang bo urayan unla ban penyat bet ye ka kam ka jonga ukpa lane ban teipat ye ka kam khi pateng hapo jong ka Al Rasidi kumta manga bat ka hesang lalai hapo jong ka Birmingham na ka bata ban lek bu school yu bat ulayo ru ban sa ha ka we ka ying hajan jong ka te ka university kumta ngila pen khre ye ka kamra bam ka jong u ngila ye kendu yu nong ai jingmut jong ka pule puthi bat onda habang la dab ban penti kna ye kini ki e baro ngila wan phai biang hapo jong ri Saudi Arabia ngi ju phone ye u man la kasngi imei jonga iju thu khana man la kasngi shaphang jong u ipa jonga iju pha ru ye ki khubor haman la kasngi thoding hadin joga jingdwai jamwa urayan udon daki 1000 kilometer ka jingjangai hanrei usngau bo udon hajan bat balai urayan sham le thu yangi chaphang ga jing im ga chung hapo jong ta ka university ha Birmingham ya ga bala pli ye ki khmat ki chung u sha ga perthai ye ki e ba kraw bat ka long ru ba compare ban ye ka ta ga ba u la san bat ula rangba ule ya long parlok ba ki weipat ki parlok na ki ri ki ba phar bat ni ki long ying long sam ba phar la ka de ki sam la kan thai ni ki sam la shan rang bat ka ta ke jing lai lot ke chung u bat ka jing kwa tep ka chung u hnrei ka ta kala sha kta panban lingba jong ki armut ki parlok ki ba jantam ki chung u we na Egypt we pat na Ghana baro armut na ki pule ha ga ju ka school ba bat baro armut na ki khlam shong thach satya bat barabor ki jualam shapo yu kumta ki ne baro laingot kila penlut por da kita yo hapo jong gatai ka nongba da ga bagila poiru sa ki babun ki judging lekai bat ki ju angnut ru ye ki babun ba ki jaka kum kata ga jingkit khli ka jongki haswa ba kan poi sang ka jinglong rangba nagata ka jingelong parlok ka jongki urayan udai usamla ubabha ubala angnut ru bo long ubriu ubaruspa shamla don hangne tang ban ye kren ye ki hanrei wa thau ru ye galat kumno banjia ye ki kadai hagas nam ka baar haga jingpule ka chung hapo jong gate ka school ba nagalang jong urayan bat kini ki armut ki parlok ki chung u kile yakut ban lai kai shapo jong Afrika kat ba kiri kran shaphang jong kane da ki babun bun ki banai ka penlong yaki ba ki kwa ban poi sa ka te ka jaka ka dei namar ba ki ju yu ki ne tangling ba ki flame bat ki lat pathai khubor kumta ki kwa ba kini ki e baro ki kwa ban yu da lagi jong ki khmat ki kwa ye ki bathmai hanrei kim shamle yo satya ye ki sngi ba kan lei kumtai ki la sa hasodan hagawe ni ki benta namar ba urayan ula juyo snow ukpa jong u bat upa it ujong u ki juya kran bhasha phang ka khai ka pateng ka jong u ha ki ni ki than nangta sa ka wepat ka long ba namar ba ki ni ki parlok ki jong u ki jangai bha na ki ba hing hasam kumta ula terwa ban pedang snow bha ye ki namar ba ki nu ki jing thmu ki badon jing ma ki long ki basuk bha namar ba ki ni ki armut ki samla kim pat shamle kendu satya ya kata ka jingma ka ba shisha kumta kila lech sakartom hangni kila penlut por kumba arta yo bat hadin kata kila wan phai biang hapo jong ka Birmingham haswa baga exam kan sedang bat balai ke ka jingtip ka jung Ryan ka kata ya ka baki bahayang hasam jung Ryan kala daban maham lupa hanrei ma upat uklam ye thu hagi kibi kikpa u ye thu yangi bo usa hapo jong ka Birmingham ha kita ki sngi shuti ki balingkot bat ki parlok ki jong u ule thu hangi ba udon kam ban penja thaj lade haswa bo sedang ye ka exam ki jong u kani ka jingren jong ki samla kila pentebet ban pensawa kum kita ki bom sngotanat kumta ngilangi ke u khlam da purkhat arsin namar ba urayan
ai hangi ya kanu gunu daw limda ngim shania hu udai ukhun uba ko ngusnang udai usamla udan ya ka jingkit kle hanrai ka ta ka jingtmu ka chu ban lech sagi wei pat kiri kum hasodan klam da ya thu yangi kaba kum kata kam samla don satia ha ka jingmut ka jungi kumta ula ot ya ka ticket flight napo jonga Birmingham sapo jonga Khartoum haringkat barki arngut ki parlok ki jongu haga step jonga sngi ba ar ha upnai Oktober bat hadin ar sngi ula pha khubor sangi kum bajulong kawai ka khubor ka lingkot bat kane kam shamla pensubas new yangi bat ngila perkhat baik ba ubit ubiang ha udon sata hanre ngim shamla tip satia ba udon hapo jonga sodan bat kane ka khubor kala penpra ya ka purthai ka jongi kade ha ka janmit jonga sngi ba ar bat kane kam samla wan na urayan hanre kala wan na uwei uparlok na Egypt ubala penbit penbiang ya kata ka jingpat ka jongki bakin yo ban poi sa kata ka jaka ka bayo ya ka jingira hadin jong gane ka jingja kumta kloi ngla persang ban phone seki parlok ki jongi kibron hapo jong ka te kari hagana bat makiru kili rap yangi bangla ban poi sa ka te kari tang hadin khendiat kenta bat habangi tip yakini ki baro kila penkhnyo yangi daga jingshep ting ka bakraw ba kumno kini ki laingut ki samla kila nut ban mi sabar ban lech sa Khartoum kabade ka weni ki jaka ki baduna briu bha hangne tangling ba ka jingmen jur jong no da ka jingi kendu ba ki riu pajba ha ka ba kila kamba ki dei ki nongyalam hanre ki tai ki nongyalam kila sange no hasiteng linti ha ka we ka surok jong ki nongkendong bat kini ki briu ki bla bat ru lagi tersiat ki bla yaj ha ki arteli ki kali bat kini ki de ki briu ki bla dab ban king atir bha yalade kumta kila penya khlat ya ki de ki khna bat na kata ka jing ya kaja uni uparlok nong Egypt ula light pad nang ta bat ula buri yaladi katba uta weipat uparlok napo jonggari gana ula syak bom hangta bat kila iru ya ha kata ga surak nang ta ya urayan pat lathap hapo jonggata ke wei ke kali bat kila pad no bak na kata ga jaka katba kita ki arngut ki parlok ki jong upat wei ula light pad bat weipat ula thya lingktar ha ga jingpang nang ta urayan ula linyar katba ula syakit no ha kata ke weipat ke kali bat kata ke dei ke belajar ha ka jingyo snow go jongki hangta manga bat ka hesa onda habang yo ban priang ye kata ke khubor ni snow kumba ka perthai kala sange ban telun bagi ai ke baro ki bangi ngilate ki ai ke baro ki bangi ngila longtrai ki ai ke baro ki jingdon jing am ka bangi ngila snow sarong baro sikata kine baro kim don jing mursu tang ha ka siklip mat ukhun jonga ulayap ngam syam la khmi linti ai ba urang em ningkong ipa jonga marsen yo snow ye ke khubor kum tawla shim ye ka phone bat was dang ban phone briu bat kata gari ka jinglong ka jung ba uta u briu ubala ban jubab ye ki bon ba ki jing menta u don kam ye ka jingrap bat ki weipat ki jingtip haringkat ka donut ba ka dur khmat ka ba kya hadu kata kata bat ki ki ba u ulate baro sikata tang ha ki khendiat kenta hadin bolo yo ban tip ya ka khubor saphang jong urayan ipa jonga ila phone ya ki laingut ki head officer jongkari Saudi Arabia arngut naki ki de ki ba ula ithu dagi phau phosnam lingba ka jire kam de jam ga jungki bat kini ki de ki bru ki ba don bor ba hapo jongata ga hima ula phone ru sha ka embassy jongga Saudi Arabia hapo jongga Khartoum bat ula dawa ba ken haban shim ka nu ka senjam ka ba krike ula haban siu sibon ke pisah na ke bentaban aye ke jeda ke bekerpang bat ha ke bekum ke tak klip mat ke ba u ya kendu cenge ki baro kelas dang ban trekam hapo jong ke Middle East kawe ke company ke berdon hapo jong ke Dubai kabala tip haru saphang jong ke lanat ki balaya kendu ceng bha hapo jong ke Afrika bat ke perthai Arab ba klam ke pisah on omla setia ban Ukraine kumta ipa jongai la ong yeki baken le yeki ai baro bat ula pha ru yeki bagi de ban pendap yakane bat unsa siulut yeki ta ki jinglut baro bat kata ke jingle jong ka Al Rasidi haba ki don ki nu ki jinge haba ki ja ki ba kum ki jinge ki haban brat lut yeki ai ki jingdon jing am jong ka baro kumta tang harin nyo pho ar kenta ngila yo ya ka jingyata ka ba krpang na ga we ka kinhun yada na ringkau hapo jong ke Khartoum haringkat berkajikran bat kitei kinong song hangtei nang taban lumru ye kijing wat benya ban nang no gila ra yu rayan bat shae gila ra yu
Upara ujonga ukalit ulalit sa Khartoum. Harengkat bat arngut kinong aibut jong ka ying kesem kejongi. Ban ai ka jetre lang nakamta ban lewat u. Nang ta ka embassy jong ka Saudi Arabia ka hapo jong ka Khartoum. Kala shim kya bha ye ka dikam. Lingba ka jetre lok ka joki bat ka sarkar Sudan. Bat wei u senior officer jong ka Sudan. Ulayo ban ye phone bat batai lingkot. Daga bawlo ong bangi kular. Bangan ai ka jetre lang ka pura. Bat ni kular ruba ki bor ya da jong ka Sudan kin budin ya ka dikam. Ngila haban penbet ya ka je ka lang na ka por sa ka wipat ka por. Kawai ke jingkular sa kawipat ke jingkular. Bad bantip ru na kawai ke klip mat sa kawipat ke klip mat. Bad kita ki jingpen mena baro kim syam la seiso AA ru am. Katnat wat banyak kelas dang ban hirdor. Om don mano bala ban yathu yangi. Ba mano bala kidnap ya urayan. Kai ke jingdawa ke jongki. Bad hatu syai ulalek. Hadin bolalek sabar na ke Khartoum. Kumta kat sabayalam juga kenhun pahara. Ngila haban bot yaki da ke bangi kemilinti tang bangen lap yaka metyap ke jong da ke jing sngap jar. Kumta ngila thaulat kat bala kumno ban phone yaki parlok ke jongi. Lahato mano bala kidnap no ya urian. Hagaba kum kata ke klip mat ke bangi ya kendu jeng Ki bang ngimpat jumelin meno ban mat ya kata ke jing pat donut ke basir khaiba. Bagadon kata ka kenhun runar ki badon ha kite ki jaka bagila pendon kam lingba ki babon ba kilat kumno tang bangin yo ban ya kendu batki kum tangila haban rung ha ki kendong kensrot jong kate ki jaka ne sakinu kinu ki bru ki badon jingtip ya ka jingdon jong kini ki runar ngila kran de basai lingba jong ka wi pakwe kalat ai jingtip bangi kloi ban supisa kat ya ka ka ba kila dawa la katno ru Tangba ukun jongi udewan wan pai klam kanu kecing hanrei ngim syam layo yaka kubor ruam sapang jogata klam don badawa klam don jingtho ngim yo watang si kentinru ba manu bala rabor yu kani ka jing bom yo kubor kalanang bu jing ma shu yangi ban ye ki no ki du ki jingdawa namar ba ka jing skabjar ka bamut ba kam don jing seiso ha ga kum kata ka klip mat kam de satya ga basuk yangi kum ka jing kasam kum ta imai jonga ela pen kala long ye ka ying ka jongi kum ka ying jing dwai da ka jing sngus kam lingba ka jing jong ka muslim ki umat kila shlai nadu banglatip ya ka khubor bat kam sham na sange bandwai ha ka wi pa ka wi ka klip mat Kumta imei jongai la phone shaw rang ba niam uba pau bha jong ka niam muslim hapo jong ka wi ka mos hapo jong ka jeda ubriu uba ka ying ka sam ka jongi ka jukershan pisa bon snam bat ulap penbait ye ka jingdwai ka bakerpang na ka benda ka jeda ya urayan lingba ka jaka ai jiarap ka jongi ka al rasidi kila persang ban phone ya baro ki muslim jong ka perthai bakin bo ye ka jingdwai ka bakerpang ha ki ying mane muslim ki bran hapo jong ka Kuala Lumpur ha Lagos ha Cairo ha Istanbul bat ha Jakarta ki babun ki stat perkhat muslim kila bay pisa bat ai jing kershan bon snam kila persang kat bala ban wat lagi lat kilinti ban yalam ye ka jingdwai hapo jong ka dawap na kapta jong khun u jongi urayan kumta daki pau hajar ngut ki muslim hageleng saudong jong ka perthai kila bu jingdwai kerpang yau aryan al rasidi bat baro kita gini simbenta hagere jingdwai kila sngo kumba ki kiu tang hagasat hanrei kila habyang sepo Klam dala ban jubab kilai ta yo kila likno hanrei om syamla labdin satya la hangnu urayan udan nagalyang jong ka tanat ai jira ka kerpang ka jongki kila penbena ban ong ba kila thait ya ka senjam ban wat yu hapo jong ka ri hasodan kumta kila ong mentai ki don kam sa ban le sa ka wipat kalat halor jong ka mat khnang bakin sngu la hatu urayan udang im lani ulayap Hanrei namar jong ka jingsha penbor kila haban penlong da ka jelang bat ban ai ru ye ka jingpenchai hanrei kam syam ladon ka nu ka jubab nang ta ki bor bahalor jong ka risodan ru imat ba kim syam la kwa satya ban sim khya ye ka dikam kumta ne ka lyang jo ka jing sam kim ban se ban phai khmat byang sha ka sarkar Saudi Arabia ba lingba jo ki bor sarkar ki bahalor kan haban sim ye ka nu ka sanjam halor jong ka mat Upara jonga ukhalit ula wan pai na Khartoum bat haba peke ula ikum uta ubriu ubala sa hangto kumba shipos nam haba usa tanglai te yaw ula syong haga kamra jong ipa hajadam bat ula ong yaki kintin ba ngan om la shu ban kelat nila le lut yaki ki baro ya ka ba ubriu ula banle
Hanrei kane kampat biang setia. Ipa jonga ibrasong mar persahabat hak bekum kata ke klub mat ila ngabjar. Bat hak sin ke benengkong haki sngi jongka jingim ke jonga. Bangayu ba ipa jonga nang ban kuren watang sikentinru. Ngadang syong halaga jongka jing. Hapo jongka Alnuja district hak bekum kata ke janmet. Ngadang pej yaki kenro jongka kamrathya jong urian. Habaka hesa kala wan ban wat yanga. Kala bat yala de ka bor. Kabla penlengo yanga man la kesngi. Hanrei kata ka janmet ki khmat jongka ki thu yanga. Kala wat ya katudu jongka ka baka kala ban kit. Kumta baro arngut ngile shonglang kata ka kamrathya kabla ker saudong da kita ki jingdon jingam jong ukhun uba marwe ujongi. Nadu ki kot ki jong ki trophy ka jela kai football ki jong Kidur ka jinglong kena ka jong ki barang sedin kata ka kamra ka jong bat ngile shuya pet kita baro ka jing snapjar bat kata ka klip mat ka bangim don kentin bangen kuran ngidon ka pisa ngidon ka bor ngila ban ya dei ka nuku sorkar jong ka nuku ri jo ka perthai ngidon ru ya ka jingai lingba ublei ala ujongi bat kam samladon ka weiru kabang ngimpadon Henry kine baro kin omla asatia ban wanra no ye ukhun ujongi hapo jong ke ying ngidei ke ying kesam ke barus patam hapo jong ke Saudi Arabia bat hangne ngi snothu bangi dei ki bru ki bom don bor ruam manga bat ka hesa ka kurim ke jonga ngile shong ha ke kamra jong urayan ukhun uba marwe ujongi laslam slam ba kata ke janmet ngi khlam yakran iwei ru ngi khlam khi ngi don hangta bat kata ka ying ka jongi kala long ka kenja jarjar bat kita ki nong trei ki badon hangta ki le suki bat kata ka nong trei ka jongi ka badon hangta kala khi suki bat kala ong kum ka jing pasiao nadu bakala yo ya ka khubor jong ka jing sha kitnap no jong urayan om don manu ki barang penmi sur ka ta ying kapala mat ya kata ka jingjau mat kala long ka ying ka kenja jarjar bat ka ta por ka Grace Adami kala yang kata ka jingkhang jong kata ka kamrathya kala tit suki ja ya kata ka jingkhang haswa bagan rung kumba ka jule da ka jingdon buram bat kata ka jinglong kerpang ka jongka ka Grace kala trei ha ka ying ka jongi lakumba palat rusnam kadai ke kenthei nong Nigeria kala don kumba lai post nam tam ka arta ke jongka ka snong trai ke jongka kadai napo jong ka ibadan bat kala wan hapo jong ka Saudi Arabia namar ba kadai ke bru ke batrei hok hawa ka trei ha ka nu ka ying kesam bat dei na ka ta ka daw na ka lyang jo ka ying kesam ka jongi ka sim ya ka bakan long ka nong trei hapo jo ka ying ka jongi kane kam sam long kum ki wei pat ki sakri bat ba kadai ru ka bru ka ba yo ya ka jingshania ha baro ki de khot jong ka long ying ka jongi kumta ka jing jong ka bru phin klat ban ong ba kadai tang ka nong trei namar kadai ka bru ka don ye ka jingit kli ka bru ka don burom bat ka jai bat ka bru ka don ru ye ka jingit kli ka pura ye ka ying ka sam ka jongi kum la ka jong ka ying bat ngi snow ye ka kum ba kadai ka khat jong ka long ying ka jongi ka Grace kala wan ra da ka sha bat bu ru halor jong ka we ka mit ka bret kabadon hangta hajan juga jingkhang yet bat gala pet yangi baro arngut da ga dur khmat ka basngusi bat ka basngudiao namar ka jing sngusanai haba ga pet ye ka jing kasam ga jungi bangila mat ye ka ni ka jingjau mat hadu ku balai ta yo haba ga pet ye mei jonga ba ka nyat ye ki ummat man la ga khlip mat haba ga pet ye ka arta jongi pa jonga haba ga pet ye ka yat ka yang jong ka hesa lingba jong ka ta ka jing kasam karlong kum ka serngiu ka jongka bat ka Grace kala haban le ye ka ka bang ngimpat jutip menuru bat kata kalong kala bu jingdwai ka kerpang na kata ukhun ujongi man la kemet kata ka kamra ka jongka kabadon hadin jo kata ka ying ka jongi ka Grace kala dam kho siu bat kala dwai ublei ujongka na ka banta jong urayan ka khlam kren saphang jong kata namar ba ka snuthu yelade haba ka don ha ka ying ka sam ka jongi bat ba ka snuthu ru ya ka jing perkhing jo ka nyam ka jongi haba ka don ha ka ying ka jongi ba ka ne ka long ying ka don ha ka nyam muslim ka ba bat ka ba perkhing hadu kata Henry kata ka janmit ki baro kila kala haka bat hadin kata kala yathu yangi ba ga don ka jing shapan bor ka ba khrau ha ka donut ka jongka kat hadu ba kam la shu ban sha ya kata
bat kata kala long kum kasur kabala Quran haka bat hangta kala ong wat ngoi ngala haban Quran bat penpau ya ka ka banga ngali yo sngo kumta kala yang hajan jo ka jingkhang haden bakala dap ban penbet penbyang ya ka sha kala bu shapo bat kala ong da kasur ka bajam bat da ki kentin gi besai bat kala ong kwa ban ong AAP bat kala ong ruba le se kini ki kentin gi jonga kin sa penmong yepi manga bat ilok jonga ngile pech saka kumta kala ong la bu ya ka jingdwai ka bakerpang na ka benta jong u arian man la ka met nadu bakala tip ya ka khubor kala ong ngangit ha ublei ubala ban poi seki jaka baro compare la hangnuru bat ngadwai ba ublei ubanga nga sakri un ai ya ka jiada ya urayan kala ong ba ka kwa ban keliangi ba da ka ba buram bala da ka jingit ke jong phi bat ka ying ka sam ka jong phi bala dengi don ya ka mon bangen pai bat bangen dwai sha u jisu na nasaret kumta urian un sawan pai pat hagani ka long ying ka long sam ka jong phi kumta mar sen yo snow ya ka ta kerteng ha ka ta ga kamera kala long kum bala penhap da wei u mau ba kraw ha ka ka ba klemki nga snow baga hesa kala penskam kendiat hajan jonga bat nga snow baga ta ka jinglong tunrai ka jonga kala ra sejrong baga ta ka lenti ka bangang la sha ban hikai bangan san hangta na du bangadang khna baki ki ba shabar na kan nyam muslim bakin wan ban penrung ban ya Quran saphang jong ublai hanroi hagabakum ka ta ka por ngam nang ban Quran watang sikin tinru bat kumju ka heza ka kurim jongaru kaladon ka air ka na ka jingkran jong ka Greece ka jinglong jai jo ka sur ka jongka ka jingbom don ka nu ka mat ne ka jingle don bor ka ne ka penlong yangi baro arngot bangen sha skor ban snap ya kata ka Greece ka clam up yangi ban jubab hashwa bakan peteng ban Quran biang kala ya thu yangi saphang jong we ubru ya ka baga kerteng jong udei u Petros ubala thoru haga testament ka bathmai jong ka Bible ubru ubala sha set patok house im namar ki kwa ya ban peniap ha ka ba la te kan jri na pedeng jong ki arngut ki sipai ringkat bat ki nong up ha ga ta jingkhang bat kala ong ba kat ba u Petros udang yo thya lengai ha ringkat bat kita ki kinjri namar ba ki don ki briu ki bala dwai na ga ta jong ha ka ta ga met bat ki angel ki jong ublei ki la lek hapo jong ka ta ka patok bat kila pinkendit ya u Petros bat kila lot ya kita ki kinjri na u Petros bat kila yalam no ya u lingba kita ki nong pahara hapo jong kata ke patok bat ula yo ru ban mi sabar lingba kata ka khrdopnar kala plihi dalade bat hangta kala ya thuru saphang jong u Paul bat u Silas ba kini ki arngut ki briu kila sha bat kila sha bread ru ha ki jaka ki ba jelu tam jong ka wei ka patok hapo jong ka ta ka nongba kabala tip da ka Philippi kabadon ha Grace yaki kchat jong ki late hanrei kini kila sdang ban ruai kila ai ka jero haublei ha ka takamet kat hadu ba ka ta ka patok kala kendit namar ka jingwan jong ujumai ubakraw kat hadu ba kita ki kinjri ki bala te yaki kila lajno na kita ki jaka ki bala te bat bala pliru ya ka ta ka khrdop kumta gala ong ba une ublei ubla le ki hagi por ke bladap un le ru mentah bat gala ong ba une ublei ubangi sakri udei ublei ubaim bat udang le ru ki kamba hadu mentah bat kat ba ka Grace kadang kren ngadang pech ka habanga pech ka dur khmat jong ka kurim ka jonga I kumba ka don kam sisa ka jingaram ka jing snow artatin ka jing snosi bat ka jing du jingerman bat ha ka bakhadu ngala pensyong nungrim yaga ka banga itu bangaru nga snow ya kata haga bakum kata ka khlipmat ngala perkhat bat ong ba haba ngila ngam jelop balada don manu ki bat ya kti bat haga bakum kata ka khlipmat ladang ngendang keli jingli lese kata ka kti kamla ban yarap bat ngila ban ong ba kata ken kalong ka nyam ka badai kumta hangta ka don tangkwe ka jingli bat kata kalong ba hatu ni don ne ya kamon bangen poisata dei manga ubla krenning kong ban ong ye Grace ni kwa ya ka bakan dwai ringkat bat ngi ka hesa kala ko ngukri haba ka don hasenda jonga klam da kren watang sikin tinru hanrei ka khmat ka jongka ka ya thulut yikine baro ka Grace kala kali ba ladangi kwa ban benrung ye ki weipat ki khot jong ying bat ngala kren haka daga ba shai ba ngam tharai baki weipat ki khot jong ga long ying bakin ko ngu ye kani badai ru hang tang las dang hang ni
Baba ro laingut nangi habangi don ha kata kamrak thia jong urian. Ka grace kala say ya ita iwe i Bible iberit. Na ka pla ka jongka. Kabala rim bat kabala khamjat. Na ki tudu ka jongka. Kata ka Bible kabaka kala bad da ka jingi. Ya kabaka kala pendon kam da ki babun bun senam. Kala plit ya ka bat kala pule ya kita ki kentin ha ka kentin English ha ka sur ka bajam. Bat kala penkala ya kita ki kentin. Cha ka kentin Arabic na ka benta jungi. Kala pule na ka gospel ka jung Yohanes. Ha ka bau Jisu lo ong ngalong ka jingmi pat bat ka jingim. Bat uno ubangit hanga. Om yapshu. Nang ta kala pule ru ya ka kitab sam. Ha ka ba kala ong. Ublay udon hajan jong kita ki bru ki ba paj donut. Bat upen ya kito ki bala mong ka mensim. Kala pule su ki jai. Ki day ki diki kentin ki bala ring bat penhir mensim ha ka dika kamra ka jongi. Bat hang ta ngas ngutu ba kadon ka jingjia ka ba pla ha ka shadam ka jonga. Bat ngam syam la don ya ka nu ka kerteng ha ka ba kum kata ka klimat. Bat hang ta ngas ngutu ba ngadon ya ka ta ka jingja thaj. Kabala ban kya yang habaro kita ki laita yo ka beladap. Pat kendiat hang ta kala pelat ya ka shadam ka jonga. Ka grace kala dam ya la ka kli. Bat kala sedang bandwai. Da ka jingshit ram. Habang yu snow ya ka ni. Ngala yu snow ya ka jingdwai ka bang ngampat yu snow meno. Bagan don ka bru ka balak ban ya kuran bat ublay. Ngampat yu i hagi sngi ju ka jingim ka jonga. Ka jingdwai ju ka grace hagi tagamit. Ka long ka ba per na ka ka ba ngala ju sakhi hagi saw posnam jong ka jingmane blay ka jonga ha ka niya muslim. Kam syam la pule. Hanrei kala kenmaulin dat lut baro ya kita ki jingtho. Kam day tangka jinglekai. Hanrei kaya kren bat u Jisu. Kumba kaya kren bat u bru uba yang hajan jongka. Baga don kam ya ka jingarap jong u. Bat kita ki jingdwai ki jongka kilalong kum ki kentin ki skam. Baga wei paka wei ki kentin. Snow kumba u don uba yo snow ya ka ta ka jingdwai ki jongka. Ka khot ya u Jisu de ka kertang bun sin. Ka penken mau ya u kumba kala bu ya u. Kum uta unong kularu jongka. Dagba kala ong ba uday uju ublay ubala pli ya ka jingkhang nar jongka patok. Bat ubala pthat ru ya ki kenjri. Ubala pha ru ya ki angel. Sya kata ka jaka ka bomla banlong. Bat kala kerpat ya u ba unle biang menta sachisin. Ya une ukhun samla ubala tip ya ka kerteng jong u da urayan. Al-Rasidi ubala syakte syakum. Bat ubadon ru hapdeng juga jingma. Hagi nu kiduki jaka hapo jong ka sodan. Da ka bakala ong ru ya Jisu bon pha ya ki angel ki jong u. Sya ka ta ka jaka. Ban pthat no ya kita ki kenjri ki bala te ya khun ujongi. Bat ban wan ra biang ya u syayeng klam ka nu ka jing Ka hesa hang ta kala jau umat da ka jinglong ka bajarjar. Kabasyong hajan jonga hashwa baga gris kan kren ya kini ki lightly ki jingkran. Namar ngam syam la don syajngai naka. Kumba arta yo ngila peteng ban yai dwai. Bat hang ta ngila snow klan hadu kata. Bat kala don ru ka jingele ka bakraw bat ka basyir khai bha haga jingim ka jonga. Haga dur khmat ka jonga kam syam la don ka nu ku ka jingkala. Namar ngim syam la yo khubor syapang jong urayan. Ka kenhun ka bala likwat kam syam la ai ya ka nu ku ka jingbentip ba kendon ki dakishin ban lap yu. Kata ka jia dialog hakaleng saudong jong ka perthai. Kim syam la ai la de penmi ya ka nu ku ka jingkerman na ka ta uni khunu jongi. Nang ta ipa jongai dang bun kam bai kumno ban fun briu. Bat imei jonga idang kenut ya ki kentin na ka koran. Upara ujonga. U Khalid udang bun kam ha ka jia trelang ka jong u hapo jong ka kartum. Hanrei kaladon ka bla penyepher hapo jong u bat jonga. Ya ka bangin omla setiaban batai hano ya ka ka bangingi kendo. Kaladon ka jing ngap jar ka bakraw ha ka jing kesam ka jongi. Bat ka ne kam syamradei tang menswa. Ka jing snow ka bajam hanrei ka ba shisha ka don ka ka ba yat ha ka liang ka bangim pat la ban yui. Man la ka step ka hesa ka juwat ya ka grease. Hashwa baka sngi kan sedang. Bat ngi baro laingut. Ngi la ya lumlang da ka jing jar ha kendong jong ka tagaying. Bat ka grace ru kala sedang biang bandwai. Da ka bagala khot ya ka kerteng ka jong Jisu. Bat kala yang ru da ka jingkular. Da ka bagala pensngo ban puleru na ka Bible. Kum ka ying ka sam ngi klem kren ya ka. Syapang ka ka bangi ngi de ban le. Kani ka de ka rai ka bangimla ban khang. Hooj ngatip ya ka neba. Lada ipa intip ya ka neba. Lada kidon kinu ki badwai haga kerteng ke jong Jisu hapo jong ka longjing osam jong ka Al-Rasidi. Bat ngati kenapa om pediang setia ya ke bakum kene. Imei jonga ibadon ya ke jeng ikumba kalalong.
ngati kenaba in sa ngomong ladangi ngi pedang ya kani ke jingai namar ba u ala om sngob ha satya ya ke jingle ke jungi kumjuru upara ujonga ukhalit ubadon ru ya ke jingai ke baskam shapang jogania muslim lingba ka jinghika jungi pa lada unio I ya kane bat unsa ongba ula syukor ya ki baro ha ka longying longsam ke jungi kabala yang skam hadu mentah bat ngati kenaba ka longying longsam ke jungi kan omla satya ban pedang ya ke bakum kane ka jingai belai kumta kani ka jingle nga smuthu baka don hapdeng jo ka jingma ya ka longying ka longsam ka jungi namar kala long lupa ka persha ya ka ka hikai bat penhe pensan yingi manga ka kurim ka junga bat ka huris ni kendu man la ka step hashwa ba ka khot jong ka longying ka jungi kan khi na ka jingthya kumta ngira dwai step da ka jinglong ka jar jar watla ngimpat tip saphang jong ka kirteng ka jisuru hanreng le peteng bandwai kadai haga step jo ka sngi pale hadin khat sau sngi baga grace kala dwai haga kamra thya jong urayan ka phone jonga hangta kala ring lingba way un number phone ubang ngam syam la ithu satya udon yu kut number jong ka sodan kikti jonga hangta kala khnyu hashwa bangan sim ba jubab ya ga ta ka phone marsan ra ya ka phone ngal yu snow ya ka sur ka bakran haga kentin arabic ha kar kom kno jong ginong sodan ula pritho ila de ba ude police officer jong ka Kartun North District Police Station ula ong ba udon uwe samla haga jingto ki ka jongki haga ba kila lap na surok jong ka al sitin jong ka Kartum aras ngi men shwa ba ula ja lenti une usamla sham la don fun don kinu kidu ki kot kisla ke balaban pensisa ya ka kerteng ka jong don pista watnang khandiatru hanrai usyukuran khlam sange da ka kentin arabic ya une number phone haga jingkan mau lendat ke chungu bat ula ong bala da kidon ki no ki be snow ye kani kin snow ha ban phone sha une number phone une officer ula ong ba une usamla ula kamba ka kirteng jong ka dei urayan ara city bat udai napo jongkori Saudi Arabia ngamla ban kran bun second officer ula kali yanga hatu ngayo snow de am ye kata ke jikran bat ngala jubab hangta hooj da ka sur ka banga snow tho ba kam le shu ka sur ka jonga habanga jubab yu ngala khat ye pa hashwa bakan kut no ka ka jikran phone bat uta officer napo jongkori sodan ngala khat kloi ru ya khalid hadin nangta tang hapo sikenta baro ka lungying ka jongi ka tip ya ka jing tamang mensim hai ki tayo ke beladap kene kam sem dei tang ka por ka don kam palat kani kala penlong yi pa jonga ban phone sapo jongka embassy jongka Saudi Arabia kabadon hapo jongka Khartoum bahkan penbiang kloi kar bala ya ka wei ka lingsuin simat lingba jongka wei ka company ya ka ba ipa jonga ijudon ya ka jede ka slam bha bat ka ta ka company u khalid ulalik no marmar sapo jongka Khartoum hapo san kenta ngala yo ya ka phone call ba ka ta ka jing e ka ngingi kendu mentang la don ha ka jing singan naga taw juga jetrelang bat ka Khartoum North Police Station ban pentikna ba urayan udon haga jeda barka jingsuk hashwa bagandon ka jingpenbet penbiang ka khadu haga taga por ka banwan manga barka hesa ka kurim ka chongai la sa shapo jong ka jeda klambam klamde klamshong hangta dagi ba bon kenta haying da ka bangalia bat iwei pat ban up ya ka ta ka khlmat ka bangim snow la ban ngai bakini ki e baro kibala jia ha kidigi arta yo kibala dap dei hagamit jo kasngi sajan urayan ulapoy hapo jong ka jeda baro ka lungying no sam al rasidi kala ap hapo jong ka airport nadu imei ipa ukhalit bat ka kurim ka jong u ka nora bat ka lena baro nangi ngili yang ha ka ta ka ying ban ap ye ka jingpoy jong urayan da ka jingtit stat jong u klong snam kat hadu ba ngila khap rip ngan ye lagi jong gi khmat ka jongi haba urayan ulami na ka jingkhang jong ka ta ka lingsun ula long sisa ubar raikho ubar long black ka dur ka jong u bat ngiu iba ula khnyu hanrei udang im bat udang hi baro arteli kikjan hangta imei jonga ila kelon hangta hamadan jong ka airport namar ka jingkendit banyu i ba ukhun jonga urayan ipa ila poi hagba kum gata ga khlemat ipa jonga u mansor al rasediru ubang ngampat juyu i menoru ba unyam watang si senru haba uyeng hangni ula jaw mat khlamla set shu bat ula ra ru ya lagi kti ki jong u sejrong hagba ula ra yu rayan ukhun jonga laslamba khlam da kran watang si kentinru namar ba don kentin shu bun kran hagba kum kata ga khlemat ngila ra no yu na airport saying ha kata ka janmit jogeski sajan bat ka ying kala dap dak ba bun ba kibru nadu ki ba ying hasam ki bru ki ba donbor ki noyalam nyam muslim bat bun ki parlok ki wan snolem namar marsen yo snow ye ka ba kum ka de ka khubar dag ba kala pen long ru ka jingdwai bat ka jingle kaman na ka jingwan phai jong rayan saying bat hangni kala shlei dik umat bat ka jingkhi kala sawa
ha kata ka ying ke jongi I mai jonga impelai chu yu rayan ila syong hajan jong u ila kta ru ya ka dur khmat jong u kumba kala jule man la ka por kata ka jing kman ka don ha ka ying ka jongi ngas ngau kumba ka dai tang ha ka jing pho snu ngas ngau kumba onda ngala kendit kine baro kin sajana ipai la syong sajan jong u baro si janbit dag baula bu ru ya ka kti ka jong u ha ka terpeng jong urayan kran sibon hanrei u syong hajan ju khun ksiu kumba u udon ya ka jing ngau ye yu kata ka janmit kala lik no bat baro kiti ki khot ki badon ha kata ka lungying ka jongi kile syong lang ha ka ju ka kamra hadin kata kamit hadin kita ki nongwan kai sngob ha kila lik no dei hang tang la sedang ban kwatip ya ka ei ka belajar baro na ka ni ka jingja jong urayan perkhat phi ha ka kum kata ka khlip mat ka ying ka bla perking bha ha ka ni muslim kumno bat ka ei ka banja hatu kata ka jingwan phai jong urayan ka dei ka jirap jong ublei alane ka dei ka jirap jong ujisu hagaba kum kata ke khlipmat haba ki bah ying hasam jong urayan kila kli u ka ei ke banja yu urayan halor jong ke jingjia baro urayan ula chong bhai la de ban ya thu ya ka ei ke banja baro ula grand ke sur ke jam bat ke sur ke suki bha hagaba kum kata ke khlipmat ka ba u un sakran baro ngeli penlek jingmut bha sha ka ei ka ba un se thu hangi ula ya thu ya kata ke jingjia ha kata ka surak baula sha ra bor sabar na ka kartom bakidon ki bru ka king atir bhai la de kala thap yu hapo jong ka we ka kali hadin kat tu kat ni kenta ba kala ya na kata ka kali lingba ki lum ki ba I thu satya ha ka ba kala tap ru ya ka dur khmat ka jong u bat ki le lam yu sha ka we ka ying ka ba la jot ka ba la karta wer ru dag ba bon ba ki jingtai ka ba ngam syam la yu I ru am hangta kilabu yu ha ka ta ka kamra ka ba jakhla ka don tang ka we ka jing khang yet ka barit bat ka we pat ka jing khang he ka ba khang no nabar kita ki bru ka ba kam yu ka la wan ra ya ka bam ka tang teng teng bat ki syukran malu mala yu kile kran paramaki ya ka ktin ka ba ngam la satya ban snuthu bat ula ong ba ka benta ka ba snutam kam de ka mat ka bom sait ka bom khlan hanrei ka kam ka ba snutam ka de ka jing snabjar ka ba kam don ka nu ka jingtip saphang jong ka maryang bat on om don batip satya lada don manu ba kwa ban wat yu urayan ula ong ba om sem la lapsu yu tang sisngi hadin jong ka tayo ka ban ningkong tip ba udon hangta la kumba shipho la ne arpho sngiru ula duai khlam sange kum ubra shahikai ban duai nadu ka ba udang khna dag bola khot kerpat yu blai ala ba un plai imno yu dag bola kerpat ban isen yu ba un tuklar ya ka ni ka lanot khop ka ba ula mat ula ong ba ula duai kham palat ban ya ka ka ba ula yo ya ka jinghikai kham tam haba udon ha ka ba kum kata ka khimkhat haba umpat judwai menu hagba udon hajira lani ha Birmingham ula ong ba kita ki jing persang jung u baro kin ompoi sai ruam ula ong ba le snow ya ka we ka jing pertan na ka we ka kamra ka ba om don bru ai kane kam de satia ka jingjia ka bra ha kane ka longying ka jungi menu ru hanrei ka ni ka longpat ka jing shisha ya ka ka bangala dab ban tip bat nga snow kumba kata ka dei ka ba shisha kata ka kamra ka la kenja jar sipor katba urang kran ya ki kentin baro kikti jong imei jonga ka bu sbak haki jat ki jongka hanrei ka khlam pen tukut ya ka ta ka jingkran ka jung urayan ipa jonga ele supai ya ka ta ka madan jong ka jing u khalit ula song shan tmo da kikti ki jong u ban snap kendiang ya ka ka ba urayan ula yathu hangta urayan ula batai ha ka ta mit ya ki ba phla ki ba jia baro ula ong ba ngala don ha ka ta ka phlau ka ba satkut yanga la kumba lai ta yo ai ha ka ba ula kendit ha ka por siteng san ya menmit u khlam tip ba balai u kendit thangta kata ka kamra ka long ka badum like no tang ita iwe I jingsai ibrit ya ka banga ithu ba ini I jingsai ilawan na sabar jong kata ka jing khangyet kata ka jing khangyet ka long ka ba kenjang ka ba ngimla asatya ban rung sapo hanrei ini I jingsai ilawan lingba jong kata ka jing khangyet om don jingsai electric ai ha ka ta ka khlmat ka ba ngam pat juju I menu ru ha ka por menmit kani ka jingsai ka lawan sapo jong kata ka kamra ula shongkhop ha ka ta ka kamra katba urang thya ula yo I ya ka ta ka dur ka ba yang hajan jong u na ka ta ka jingkhangnar
Uladon we ubru ula pong ru deki jain ki bali harengkat berkata ke jingshai ke sop yu ba kanom don ke nu kudu ke jingshai ha ke perthai ke bang ngamla shu ban yanu jor bat na kata ke jingshai ke bang ngamnut setia ban pek persha yu ula ong ya urayan ba umdei setia ba un shapting ula ong ba ke ni ke de ke klmat ke ba pelatam na ke ba pela baro ki jinglong tenrai ba ke ai ke ba u ula yu i ki ba shirkai ha ke perthai kampat long ke ba shirkai kat kata ke khlemat ulong uba jai uba khlem batai ai ro u snow kumbala sop yu de ki jan uni ubru ubala ramle ula pech urayan bat ula ong sha u da ke kentin aravik ula ong ba ka kerteng ke jung u ka dei u jisu bat uli snow ru ye ke jingwai ju ki tu bru ke i urayan dag ba unsa lek phaino na ke ni ke jing bendi urayan ula ong bagi ta ki telai ke ba pendon kam ban te yu kila hapno hamadan jong ke ke jing ong bangam ken mau shu ba kumno kita telai ke la light negi kti ki chonga nang ta uta ubriu barramle ula pli ka jing khangnar ula pli klemdon manu shabar ula lamno ya urayan shabar na ka kamera lingba jong ka ka phalau ula lek no bak nang ta kat ba kita ki nong ap kidang yo thia lingai shapo bat haba uya na ka linti omdon weiru ubriu uba yo i lani uba kende thia na ka jingme ke chongu urayan ula ongba ula bot ya uta ubriu ula ramle bat usno ba ka jingyai ka dei ka bala slam ha hadu bo unda yo i ka jingshai bat ye kitek ying ke don saudong jung u haba urayan ula pai se u bat ula kli ba udai ubru uba kumno uta ubru ula jano jar klam da yo isu ula hae hairu hangta ula lap yalade bolo yang tang marwe hangta ha ka surak jong ka al sitin ha ka nongba kartom nangta ki don ki kamra shong ki ba jar hadin ba urayan ula dab ban yakran omdon weiru ubru ubala ban ki hangta omdon bapoi hangta omdon weiru wajerho omdon wakhi ye ki jakashong gijoki imei jonga ele jaumat nagi khmat ki jongka katba urayan ura yathu ye ki jingja ipa elapan pau ye kata dur khmat ka ngampat jiu i menuru khlam sngo sarong u khlam pan pau ye ka nu gu jingdom gijogu hanre hapo jong u i kumba kadon ka jele ka bjurba kanora bat kalina kila bat ye kti markelyang iwei pat u khalid ula supet sa urayan bat ula petru sapo ye laga jonge khli kadai ka hesa ka bala kuran ningkong hangta kala sim ye kti jonga bat kala petru yanga hangta bat ngile kran kumba ngile snothu jingmur lupa namar ngidon ye ka ju ka thong bat ka ta ka longba ngila dam bandwai ha ka kerteng ka jungu jisu harengkat ka sakri ka jongi ka grace kumba khat sau sngi ei hashwa ban lapno ya urayan ngila kerpat ya ubon pha ye ki angel gi jong u bat ban launo ya baro ki jingte ya urayan bat uta ubriu ubaryamli udei ujisu ubala pliru ya ga ta kamera kabala khang hasodan kabala lauru ye ki jingkhum bat ubala walam saying ye ukhun ujongi omdon weiru ubasngo persa ye kata omdon manu bala ban le ye kene ke kam kumba ujisu ula le ye urayan ujisu udei ubasisha bat ujubab ye ka jingim jongi bat kane kanlong ka ne junam kai ka bala jia hadin ka ta ka tayo ka banging la pen ko ngo ban bot yu jisu ngim sham la le sting satya ngim sham la le kai satya ye ka jong ka jingim ngi khlam sange ka jingendet jong ka perthai haba ki tip ye ka ying ka sam ka jongi karalong kum ka jingshai ka bala hap ha ka jingtwa jong ka khndo da ka jingjarjar ha baro kat hadu ba baro ki kendong ki kensrat kira thaba da ka jingshai jong jisu manga bat ka hesa ngila IT ningkong ha ujisu kabala yalam de ka sakri ka jongi ka gris kane ka pendap da ka jingkran kabamut ba ngila IT lot sha ujisu ngila shong bat ka ha ka kamra thya jong urayan kadai ha ka ju ka kamra bagi ei ki baro kila sedang nangta ngila ya dwailang hangta bat ngila penbenaru ya ka jinget ka jongi ha ujisu kum ukhun ujong ublay uba im ubala yap bat ubala mipat na ki baya baro hanrei ula impat junam bat ula pensisa yalade hapo juga jing kesam kejongi klem da buri isu yalade urayan ula shanya ya jing im kejong u ha ujisu haga ta ga tayo ula ong ba haga ba kum kata ga klepmat ya ga ba ubri ula kran haga ba kum kata ga kamra ga ba udon hasudan ngimtip AA bangiru ngidon haga ju ke jingwai bat urayan
haga bakum ka taga por wan saka nora bat ka lena da ga jing jar jar kila wan sha ka haza bat shanga ha uju ubna ngila ong ba ngila pdiang ye ujisu imei jongi ibra yo ye ga jing hikai bhan ga na muslim na pdeng jongi kala wan sangi ha ga we ka step harangkat bagi khmat ke bra sau qur'an bat kala ong ba kala yo ban pule ye ka testament ga thmai ya ga ga greece kala bu ha ga kamra thya ka jongka bat kamla shu ban buri namar ka jing pendon kam ga jongka ban pule ye ka bible ha ga ba khadu ipa jonga u mansur kum urang ba nyam muslim ubru ubra bai pisah ha kaleng saudong jo ka perthai jonggiri muslim ha ka we ka mit ula shong ban pule jai ye ka bible bat ba lo khot ru yanga bat ula quran gi kintin gi shai ban ong ba ublei ubala yada yu kun ksiu jonga udai ublei uba shisha ubanga kwa shisha ban sngongu ya ka ei ka ba u la plaj im yala ujong ukun ksiu jonga haga ba kum kata ga klipmat kila rai ban mi no napo jonggori Saudi Arabia bat om namar ka jingting yo ja ai hanre namar ka jingsu thu shai ya ka dor jong ka ei ka ba ki kila don hapo la ka jingasam kum ki Kristan ha Saudi Arabia ngim yo ye ka jeta ye ki bor jong ka an ngim don ye ka hok ban mani hangni bat ka lawi ka jungi ka don ka jing e namar ba ngim la ban buri yano ya ka ba kum ka jing e ka jungi ka ba ngila yo lani ka ba ngin samat bun ki jing e ki ban sami le se ye ka jing jot ha ka imlang ka salang bat wat hadu ban sha set patokru ngila hab ban im da ka jing husir bha da ki ba bun tuli ki banai ipara jonga ngila trei ban penlong an bat Krishan bisa yaki nongyara ban sedang ban penkala yaki jingyo ki jungi hagi company ki bapar bat ki kam yo nong hagi kam khai bangila poi sha gata ka hima kane kam dei ka ji kut kabrit baro ka yo ka kot hapo jonga al rasadi kala sedang ban kalan ya ka yo ka kot ha Saudi Arabia bat ngila penmi hi dade bat ngi don kam ya kata ka jing penyai ki babnya ban like na ka jing penmi ya ka jing pet benya jongki bor jongka an haswa bangelong ke bla penkre ban yat shakmat ngila di kat ya ke bangila bandi ha ke jinglong ke jar ngila ra kat ya ke bangi ngila ban ra bat ngila penbet penbiang kat ya ke bangi don kam ban pentikna ya ke jingdon jing am jongi na ke banta ke jingim sha ke wipat gari bat ke jingim ke thmai ke jongi ngila jit ban le sapo jong ke United Arab Emirates kam tam e hapo jong ke nongba Dubai kaba deiru ka jaka ka bangi ik e ban sa hangta bat ki donru ki jing sngo ye jan bat ki jing terwa jo ki bor jo ko perthai ki ba kim sham la kut satya ye ka jing kasam ga jongi hanrei ngila rai banginom tre satya ye ki ta ki jing terwa jong ko perthai hanrei ngila kut jingmut ban priang ye ga ki jingai ka thmai ban bot ye ujisu Klam ka nu ka jing shapting ya ka ba kum ka ta ka jing em ka ba jar hapo jong ko Saudi Arabia kidon sipon ki Kristan hapo jong ka nongba hadubai ki bala ban mane blai lai lut hangni ba dei ru hangni ha ka sin ka ban kong ka penlong yangi ban kiu shiki jing mane ki bang ngimpat ju kiu menuru hanrei kine baro ki jelong namar ba ka jing ka sam ka jungi ke kandu hapdeng jo ka jing e ka ba kraw ba on da habangi poi shakan nongba Dubai baro ka we ga longjing ga longsam ga jungi imei ipa ki para ki jonga bat ukhun ujonga kum ki bru ki bathma ki bala itho ye ujisu kum ta ga ying ga sam ga jungi hangta kala yo shibon ki jingkar khu bat ki la wan ru ki jingkar khu ki ba bunsha ban ye ka ei ka ba ngi don menshwa la ka de ha ka spa ga phau kham tam ha ka spa ka ba kinjaman sim ye ka ying ga sam ga jungi kum taw lo ong bala da pisngap ye ka ji thukana nadu ka stang hadu ka ba ko to tip ye ka ne ba ha ka jing sngo ka chunga ngade ubreu uba bianglut nadong chadong la ka de ka spa ka phau ka buram ka kurdan ka perthai situlup ka tip ha shaphang jonga kat no nga long ubreu uba don buram hakmat jong ka perthai om tang hapo la ka jonggri hanrei ha ka ta ka klipmat ula shate shakhum ha ka we ka kamra hapo jong ka sodan kita ki e baro ki jingdon jing am bat ka buram ka jonga wat hapdeng jong ka jingdwai ka bajur bha ye ublei ubala penhe pensan yanga sau posnam kin ompoi shairu hanrei ngam sham la khme linti satya baga jingsuk jong ka jing ka sam ka jonga ka don ha ka shakri ka jonga baga dei ka grace ka bala wanra ye ka kerteng ka ju jisu ha ka jing ka sam ka bala penlong byang ye ka jingkaman ha ka longying longsam ka jonga namar u jisu ula jubab ya ka jingdwai ka jonga jing ka sam ka jonga
bat ka de yanga bat ka ying ka sam ka chonga ban a ye ka jingo kat ka bangi ngidang em hagari ka perthai namar ki kampla ki ba u la le bha ye ka ying ka sam ka chonga om namar ka nyam ka bangang sngodei om namar ka jingknya ka bangang sngodei hanrei dei tang u jisu uba u la ong ngalong kumba ngalong bat ublei ubala ban khang bat ula ban pli ya ka nu gu ka jing khang nar ha ka jing ya ka du jing jong ki bru bo udei ublei ubala ban lau ya ki nu gu ka jing te ki jing khum bat udei ublei ubadon ha ka nu gu ka jaka ya ka ba ubru ula du jing kerman hanrei ublei ula pli ya ka lat bat ka ta ka kamra ka dum ka long ka kamra ka shai ulale kumba ulale yo Petros ulale kumba ulale yo Paul bat yo Silas kumtaru unle ya phi bat ya ka ying ka sam ka jong phi lada phi shong ha ki jat jong u jisu ha ba phi don ha ga nu ko ka jing ju ki sngi ju ka jing em ka jong phi kumbaula le yu khun jonga urayan haba udon hapo jong ka kamra ga badum hasidan ula wanra shalaying kumta ula ban le ru ya ka ying ka jong phi kumta la da phidon ki nu ki du ki jingkit ki ba khya ha ga jing em ka jong phi dwai shau jisu bat kan jaru ka kamba ya phi ya ka ying jong phi ya ka ri ba ka jat man riu jong phi la da phi snotanat ya ka ni ka video snopha sa like bat comment ya ka khoblei sibun ta thadu bi kan du ha ga wipat ka video